Kerteng kapa berkun masih berkuit amen. Hagan negesngi ngin pusan ngin pet ya ka shiti benikong jong Paulus apostol seki korin nong kaba khat ar dekat kaba khat ar hadu khat sau bat dekat ar punyau hadu lai pau. Dekat kaba khat ar ka ong kumne. Kamet kalong kawai bat kadon bun kit khat met. Rei bar kit khat met la kilong shibun ban kilong tang kawai kamet. Bat hakaju karkong kalong bat ukris. Dia kadur jong kamet hangni lawan ra ban pen yasrim ya kajinga dei jong kitu kibadei kibanget dan kirionget bat ukris. Nota hakar khat ke pakhat lai kalalong ha uwei sim ba yangi baro la ju ne Greek la mrau ne balai lui la pen baptis ha ka wei ka met. Yangi baro la ai bandi na uwei sim. Hani yakane ka wei ka met u Paulus apostol u thau bot umun kabalong kabalang. Ya kabalang u Paulus u penusrim bat ukris. Kamet kalong sibenta bat ukris kabalang kalong sibenta bat ukris. Tehani u penusrim kumta ya kabalang bat kamet. Pada hakane kamet ngi kelalong dekat lengba ke baptisma. Pat kajing ai jong sim bakui. Maha ke baptisma kitu bahaya pediang ya ka ki pediang ya sim bakui. Pada une sim bakui hang ne ulong mad ngi baro yang ngi baro la ai bandi na uwe sim. Dia baro belayo yang sim bakui ki kelalong ki dekat dong bajong sim bakui apa ngi pediang ya u Jisu ban long ukle jong kamet ban mangi ngi kelalong ki dekat jong kene kamet kepada kamet ke jong ukris kebamut ukris ulang ukle kabalang kelong kamet bat mangi iwei pa iwei ngilang ki dekat jong kene kamet bat hangne haba ngi la long ki dekat jong kene kamet mut omdon jing ya per la dei Jew dan dei Greek la dei mrau ne balai lui namarba la pen baptis yangi ha kawai kamet kemat ha kawai kabalang kane kade jemut jong Paulus tu men sim bakui ya oba ukris balong kle ula te sei halor ki dekat jong u te une umat simukui ke kam ule utei upen kiim bat upen kentang ya kabalang bat kabalang kalong ka sakramen ke bamut kadak papau jong ka jinglong ka wei jong ka trinity bakui bat kibriu ki balak lalong ki dekat jong ka ne kamet nata hakit khat bakhat sau ipule kamet kamlong tang si dekat kabun dekat ban biang yakdu ikiba laong ha dekat khat ar bat khat lai nang ta dekat ar punyau adu lai pau u hakaba khat ba ar punyau wong pite pilong kamet ukris wei pa wei na pi ulong udukot met jongka tu Paulus hangni upenya de biang ya kabalang but mangi iwei pe iwei ngilong udukot met jongka mut jong kabalang idukot ki babut arpo terter hadu lai pau hatu ngin sem ba kidon ki kam syakri ba per kum ki sap jong sem bakoi hapo kabalang la jer hang tu
i apostol banikong wang kumno nang ta ublei ulabu hakabalang ki apostol nikong ulabu hang ni buat sakinong ya thulupa nang ta kinong hikai nang tapat kinong le kampla kinong penkhia kinong yarap kinong penyat kam bat kitu kipakren ikiktin kiteli kini ki ministry lene ki kam syakri paper ha po kabalang Henry u apostol Paul u ai ke jaka ke banikong ya kekerdan apostol Henry barokhaj kidon ya kasap jong mesim bakhui ban tei ya kane kamet man pawe dukhat idan kan kawe kasap we pat tai kawe kasap don nalor ki apostol don ki ba syakri don ki ba de ki nong penkhia don ru ki nong etholupa lene ki prophet don ki ba kren ki tin thli don ki ba batai ya ki tin ki thli kini ki di kam jong mensim bakhui de kamut haba mangi ki ba klalong ki dukhat jong kamet jong kris ni klalong ki ba pli ya kini ki sap jeng kili jong akalong hato kini ki sap ki trikam happy ne em lara kim patrikam ni de ban pen thamai ya kini ki sap ya ki ba ngila yo baru khoi ki ba yo i ki baptisma bat ki ba la priang o Jesus Christ ulam unong pen im ba marwe jong pi de kini ki sap jong man sim khoi ki di banong ki patrikam Henry let's say kim trikam na marba ni set up ya umen sim bakoi kumong Paulus ni set up ya umen sim bakoi pat ngim sha bu un trikam ringi kam sha skor ya umen sim bu man uban trikam hangi marba ngi berkhai ngi don kamon pala luj banjit ya kababha ni banjit ya kabasniu tema kata to kini kisap jong umen sim bakoi iki ba Paulus ulat kran hang ha kinong korin pa theuru pa kran yangi marba ke jing tho marba lari balabu jing tho bala penlong bible yakin ki jing tho ki bala khen be kilong ba prasad da man sim ba khoi ya ki ba kabalang ba khoi jong blei kal lajit ban bu na marba kilong ki ba la ban apply ha ki por bara dei tang ha kinong korin ri yakini sabu sa tho ba ban penlong bible na marba kilong ki bay hap ban ai jing hikai ya ki briu par khoj na ki ban sawan hadin bar tho ya kani bat ya hak ki badon hakano ka poru dan berkata kani ke jing ong sepang kini ki sap per ka theu yang iru man ba bun ki dikhot kum taru ki don ki sap ki ba per Andrei hang ni u Paulus ukuli jengkili hato baro kilong ki apostol baro kilong kino thulupa baro kilong kino hikai hato baro kile kampla ne kidon ne ka bor penkhia hato baro ki kren ki tin khali baro kidon la ki sapan batai iktin ki thli to angnut ya ki sap ki ba kham khrau tegini ki jing pen kut hang ni wang angnut ki sap ki ba kham khrau dilarang ni peteng ber pulai biang ni ki ting in sesuatu ki kita ki sap kham khrau u Paulus u theu ka sap jing e bada kani kade ka we ka kam jong uman sim ba khoi hangi ha ba ngilong ki ba e te ki jing tri kam jong kini ki sap ba pher kin salong ki ba ya te song lang ha uman sim ba khoi lang ba ka jing e to kini ki jing hikai jong u Paulus apostol kini rap engi ki jing im jongi ha ka balang bat ha ka pertheiru ba ya ka ba u man sim ba khoi u la trikam hapo jungi ide ban ailat ta ke jing la iloi ide bai alat un tre free hangi paringim dei ban shifting andre ide ban pla ya kata ka ba u jisu la pen imengi ya kata ka ba u jisu ulalong tang ma u unong penim u ba marwei yangi
pat ya ubala pen kayangi sasisien pat hadin bala kayangi da imei la pen kayangi da uman sim bakoi to ngi long sisa ki ba im namat uman sim bakoi ulang uba im pat wa pen ki berwaringi ani roi trai Yesus Kristus jenam la jenam amen Kristen pa berkun sim bakoi amen